Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Menta kasngi shitirik ujamang kasing kinong bala Meghalaya Labor Union hapok jingelam jong usamna tailang rios wanyang kum u presiden kala rakhe ya kasngi International Labor Day lani kata kajingkan mau burom ya kinong bala hamau khanu East Khasil District. Kajing rakhi kani kasngi ka long shisha kata kasngi ka badon jingmot namar kasing kala lej ban pelong sendon da kajing rakhi ha ka jaka bala bat kala penkendit shiboni kinong bala namar kim don jingtip ba kani kasngi ka dei kasngi ka bakar pang jongki kinong bala jong kasing kilay kren halor kumnu ba kinong bala ki don kamban tip ya ka hokum kinong bala bat bandawa ya ka sorkar ya ki babun kilat kijing mentoy halor kumno ban apply ki scheme ba pher ki badon lepa ha kani kasngi layoru kijing kren na uba commander sangpliang uba dei u advisor jongka union uba kentu ya kinong yalam ban trai sitom nak benta ka baha kamiat jong kinong bala bat kumno ba kinong bala ki dei ban yeng telilang kawei nak benta ka baha kamiat jong ki hi kini banlong ka seng ka baklan kini banlong ka seng ka baklan ya kari jing registaru kumbala persengau ruba kelbat dai ban register hai ban le register dai ban le register bat ka labor department kadon kata ka welfare board ro pet kuma piro pimtip kadon ka Meghalaya construction construction welfare board kadon kata ka board ka bahap hapo ka labor department kinong bela unum la ban shna ya ki building ki bahe keminong bela numla ban sinai ki jingking surok klem kinong bela teu di upaya hakata ka economic growth hakata ka infrastructure growth ya ka bakum ka jela kadon kam nga ngits kem baka jela mata kadon sibun ki kam construction ka badi ban le kin sadon kita ki highway kin sadon ki bobun ki jingtai lada klem kinong bela numla ban tei ki kam penroi na takadaw kinong bela ki de ki paya hakata ka infrastructure development la kalong nam taka state la nam takalong na kari badaka perthai hi borok kawai mentaka sngi ki ong ka international workers day kamdei tangka jongka state kamdei tang jongka india nrai jongka perthai baro kawai kata international workers day teto hakabiadei bat kini ki scheme ma per tengah ngai scam bakleng ka union pinsa penkre iki detail se wat lada pihak print ya ki pamphlet ro kabiang ban ngakwa ep ba pinya trilang bat ka labor department na kementaban penregister ya para khoi kini ki nong bela khnang ba kila ban yo ya kene ka jing mentoy ya ka ba ngidi ban yo nang ba kata ka badehi ko pisa jong pajba hi te sa shisen ngai kublai ya pi kum ki nong bela tiba ngi ai kublai ro ya kontraktor le se ngatrai dakin ba pisa kinong bela numla ban shna ya ki building ki bahe keminong bela numla ban shna ya ki jingking surok klem kinong bela teu di upaya hakata ka economic growth hakata ka infrastructure growth ya ka bakum ka jela kadon kam nga ngits kem baka jela mata kadon sibun ki kam construction ka badi ban le kin sadon kita ki highway kin sadon ki bobun ki jingtai lada klem kinong bela numla ban tei ki kam penroi na takadaw kinong bela ki de ki paya hakata ka infrastructure development la kalong nam taka state la nam takalong na kari badaka perthai hi borok kawai mentaka sngi ki ong ka international workers day kamdei tangka jongka state kamdei tang jongka india nrai jongka perthai baro kawai kata international workers day teto hakabiadei bat kini ki scheme ma per tengah ngai scam bakleng ka union pinsa penkre iki detail se wat lada pihak print ya ki pamphlet ro kabiang ban ngakwa ep ba pinya trilang bat ka labor department na kementaban penregister ya para khoi kini ki nong bela khnang ba kila ban yo ya kene ka jing mentoy ya ka ba ngidi ban yo nang ba kata ka badehi ko pisa jong pajba hi te sa shisen ngai kublai ya pi kum ki nong bela tiba ngi ai kublai ro ya kontraktor le se ngatrai dakin ba pisa kases labor ses ka sorkar lang baka labor department ro kasim te kamut ka dehi kapisa jong kipajba tangba ni pade phi pade kum ka seng phiap nang gen ban pan lada phim nang ban pan lada kolek ye ka khajna
Te phim nang pada ban pan namun tak kabha kamiat jenong bela. Temdan dong ai. Kamut re bagatu kapisa ba ai bakia print hi krak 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 sai pha. Kadai hi jong paj ba. Nari menta ka union ka di bandawa bakumno ban penteri kamha ya kaneka ses. Di ban ai kinong bela hakapang ka sitom. Di ban ai ya kikun jong kinong bela ki baduna kayo kakwat lada kimdon kapisa by King School. Deban ay kinong bela lada kadon kanono ka jingjia ka basngusi kum kata lese mentau nong bela jia kan sang ulit tre hakwai ka ying ka building hap syapo lada jia ka basngusi kantam ladang klat no menaban peji kikun dan lembah kata kases ka sorkar ka deban ay kum kenja insuran sya kinong bela kenang baki kun jong tunong bela kinim nang ta hadin rupu snem lada hadin katno snem lada unong bela umla syu ban letre na union bisa bansa kadai bandon ka pension scheme ya kata di ban bela te kadai ka seng mentak haban pun kre ya ki jing dawa ter ya ki jing dawa kadai ban le ya kendu ya minister jong ka labor dai ban ya kendu ya chief minister banong ai ya ki jing dawa tangba barok khot pi kinang bela pi haban ya longlang kaju ke ya kata bro kata hot nga mensyo nga nung thok kubor te nga jiyo sngo kidon hi kato kan ki seng ki badai jong ki labor tere ngampat da jiyo i bakan don ka seng ka baklan wat ka ban manya ki akmat ka sorkar nga kentu nang ne ya kadai ka seng lada ka sorkar kam penteri kam ye ki jing dawa jong pi dei ban ya ki da ka bajai jai kumno ki jai mi pajba dawa ye ki hok ki jong pi menta pihak ban tho ba pi ban pek ya kum pi kinong yalam menta pin pek ki ki scheme ki badon lengba ka labor department jong ka Meghalaya bat rengkat jong ka Delhi lada pimpat ihun ya kita ki scheme ai shu ya ki jing dawa jong pi bangi kwa ya kita ki scheme ban putrekam na ka menta jong kinong bela dei bandon tum kata amar habangi im hakane garwiti sensya ba kadon ka sorkar kariban pek ya ka bahakamiat jong kinong bela kan pek ya ka bahakamiat jong kinong rep kan pek ya ka bahakamiat jong kinong hikai bat kumta terter dela da kinong bela kisngap gamut ka sorkar ka pimudor be nong bela da ki pahu pahai thrai nong bela kinong bela yo le sekim ki yo kamai bah mda don kam than ni kata mda nong lek pensngo te hakwai kalian ngasngo ba uni kontraktor hang ne ta khambha khandiat imat ngai namar ngi ni kontraktor ngin hab bani kun masya kontraktor lala sha lisni pim ai bai bela ka union kan lai ban lek tur bai sibuk menta la kontraktor la ai bela ne pi ja si bene wai pisai rai arbene wai pisai rai lam wai barat baro ka union ka haban sim ke jing kli ban lek pan ya ka bai bela na utau kontraktor lada siu ya ka bai bela hable kataru kadai ka wei na ki jingdawa kandai ka wei na kumta ka pha kamia jing nong bela ngani thu pi nga dang menin ka si udon wei nong bela ba kun nga na station Bangalore nga la snu sun ai ba namar ba ulit bela station la arnai wong klem ai tulok utau trai nang ta plus ka bai bela station ka duna wong nga ka kamrem ban sine ka bai bela te wong kwa ban wan phaino den kwa ban wan phaino ban ya kren rum ye pe te kumia kata mano ber simjing kitli lasa la cisngi kam ka labor union kan haban simjing kitli kumia kata ro lada kinong bela ki haban simjing kitli lasa la cisngi ro subu pe kumenta ka government ngi sngo bakin sa shnai ta ka Taj hotel dai sa shnai ta ka Taj hotel ngatra kin bun ba kinong tre ka union kadiban penti kena ba kadiban tip katangut kinong sna kibanang kibatwit ban le tiles katangut kibanang ban le yo new pipe katangut kibala ban welding ban kini ban le dawa na ki kontraktor jong kata ban ong ba ngi gidan ki khasi kibala ban trai ai swai kita nri yaki bomla ki khasi bi kataro ngimla le ngimdai ban khang ni kata kaman ngidon kam ya ka kam penroy haga jela ya kibala ki khasi trai de ki khasi ban ki bomla ngim lei tang ba ngingim ya keren ya kata atas ngai lakan ang
menta kasngi kadai ka shitarik upnai me kasngi burom ya kinong bala ya kinong trei te daklem ni samla kata dekare ha te tadian hesa utkek ha utkek baik namar kadai ka sngi jong kinong bala te ya batai biare ha ses tap kai rei ong pareng better late than never kamut pakai rai kada selemwa tadbu cikaikan madeno kata mentang ila tiap ya kata kasni le burom ya kinong bela te haba ong kinong bela kamut tang ya phi ki batrei hakane ka bantrei kene ka ying ya sela syai pinsa don ki bata tiles mentang ai pidang ya dung blok o dung penceng paya nang ta kin sadon ki tapsat kin sadon kinong welding te umdai tang mapi ndrei kinong bala ki kin thobi kita kumbala ong kinong kren basyakmat la kalong ki nongnya kali la kalong kinong traying brew la kalong ki bapela hakno no ka badang long hi ki unorganized sector yang kata ki ba kidai kita kinong bala kita kemud kidang tei hi kinong bala bat hagajing sisya ini tu iapi kum ka jela Maharashtra mentara sngi ki ai shuti kum kata kasngi ban burom ya kinong bela haka jela Meghalaya mentara sngi ki ong kata ka restricted holiday la ngane kata ka ba shulong da philik tre long dom lek tre long kamut kata long si ong na la burom chiteng kinong bela pat burom full rei dan rei haka ju kapor pade ngidei ban ai burom hakuai kaliang sengungu namar pa ngeyoi menegasngi ka sorkar kala pelong ya kata ka function kum kata kasngi ban le burom ya kinong bela ya to kata hendiat ngisngu burom te henrei mapi dalade pidi ban tip kenya kata kasngi te jong kinong bela to kadai kumba mention dai wi nongkan basyakman ngani tu yapi hakapor kabanga ngasimti kum presiden jong kaseng kinong rap haw arjar khatsan kibun kijing kiba ngakeli ya kinong rap pibun kijing kiba kiya kendu ndai omdon nong le yatu syaka sorkar dengan ngek scam ba kane kaseng menta kasngi kan shim ya kijing jong kinong bela ban yatu hakmat ka sorkar compare ya kata ka ai kijing bom ai kata ka yai la ka jong ma ndai kinong belatang ya kasngi ro kimtip te ban le yatu syaka sorkar le yatu te hangno kan poi kata te ngam ong re ka ban long le mlong te kijing dawa compare terima pi sywa kinong bela kam bentar pa kinong ilam pini ban tip sywa ya kita ki ai kijing bat ki ai ki hok ba ngindawa na ka sorkar kum kanuksa mene i ba gilbat iong ilayo san hajar haka akaun ka jong i tengah kwa ban keli api hato ya kata kapisa kia print ha sekretariat kisa pha ne kadi kapisa ka bakum no yo pipim tip ya kata kajing sisyahi kalong ba ka sorkar haba ka don haka sorkar kidon bun ki tax kemud ki khajna kadon kawai ka GST dia tip ha ngatraiwat kini nong belar pitip ka tax nang tabun kiwai ki tax menta te ka ba kampaunam ka di ka GST te henrei kadon kata ka labor cess kiong kata ka cess ya ka ba ka sorkar ka lum ya kata ka khajna nda kala lum ya ta ka khajna terlem no ya ta ka ses kata ka ses kamut kadai ban lek pat chapi kinong belagen ki an ki ban khang ya ki hakabedi bat kiwai ai ki sapai ki rang ba shlong ki sapai kiwai trai thik ya ka jing belahi ka union kadai ban shim ka jing ki naklen juga union wat la sel si ba pin ai training ro pia ban le ya kata jadi ban tip mayo le se kinong bela ba pli kim itu kontraktor kim itu ya no it kumba ong mene wei samla ndakila le trai lakut kene jing trai kim yo bela syu te subu kontraktor ne umyo syu ki kontrak work ki kam kontrak tu habwat sa syawei
telada umdan nang itu udu belano dari rapidon ka union kadai ban tip hangno kidon kita kinong ai bala bat kumno ban penio kat kum ki jing don kam jong kitu ki nong bala tik ngangai skam kat nong sipun ba kakam bun kakam ka ba pipi pin trei kan ka union tena takadaw mentakas ni kan de jing sedang te gumbang ala ong ipi yini ki skim lele ki badai bat ka labor department pi hab ban simno ya kini ki data ki bun tang pi mentang per mobile nali pi sulai aka website jong ka labor department hang tu kila wan lupa ki scheme la kalong ka pension scheme la kalong kata ka scheme na menta la dan kini ki insurance scheme la kalong kino ki scheme la ni ban register kumba ong ya pi ba kumno ba pinyo eta ka jingirap namar bakate kene ka hok ka jong pi kani ka tax ka bala lumi ka tax bala lum lang ba kata kases kum kanuksa ini ansyo ay nuksa ipi mo ni saya snow ba boong ka pisa pa ba tenrei teng ngingim sutu ka kita ka pisa pa ba ka sorkar kamdon pisa na la jong ka sorkar hak ba kasensyar kamdon pisa ka sorkar kale kumno lang ba kata ka tax lang ba kata ka GST kadon ka CGST ka central ka baka yobha na ka state na ka sarkar India kadon ka tax ka baka lumhi lengba ka ni ka state tiya ka tu ka pisa ka ba lumhi na ka bai kum kanuk sa menta bai mo un kontraktor menta uthit yakini ki narot uthit simen uthit ai wapsiu ka ai nalor ka dor sipu simen ainuk sa ka chispa ka tax wa ban siu arpo dingka te ka tu ka arpo dingka ka pelang ber ka sarkar ka malasim no kontraktor ulah hapsiu ya katu te piru kum kanuksa ma pi thiet kade ka soptiro ma pi phong ne tupia hachnong pi chna chungong saju pi thiet kedu bilat pi thiet narot hang tela en ka tax juti jong pi don tax ka sopti jong pi don tax ngatu ka tax ka sa lum ka pisah sarkar sabha kan to kene na kene tax ini ai ki kam shna sorok katu ini ai ki kam shna no shna school katu kumta terter ini ya ai ya ka tulop katu ubak konrad ru usim tulop na ai naka bisa ke basim naka taka tax ke ba ngi ki pajba ngi ai sya ka sorka kita kan seong bisa pajba te ka ju kan kitu ka ses ru kadai ka tax ke bala sim te ladang ngim dawa ya katu ka ses bala dai nam taka hok kinung bela tabut lakut kemudian ya katu ka ses ki pedon kam no syawai kan tapi kum kasang pidi bandawa ba ya kane kases ka badai namenta ka hok cikinong bela de ban ai cikinong bela kaya kata mano ban yang lada mundon nong kren nong kana tengah ngakwa ba kane kaseng kum advisor ngakwa ba pin ya pen sapriang borok boy kejela mendai tangkat ne pin bu keleng kini ki unit bat haba pi kun ber sarkar dai ban pidi ban long ya kun shoda ka bajajai dai ban ya pen ithan ni kita kijing ma kijing ya le da kita ka violence la ne ban pen mensau kum ne mentai ya kun da ka bajajai ban ngai scam bala namar ka surjong pajba ki ka surjong blai satang lada batilang lek marwai tam don mang sengap mai kata ten rei lada don kam shisngi ban ya ki nam ta kinong rap te angamut ban nam ta kinong bela ta piap yami kan pet belano kan shisngi lada don kam kum kita kaput kan dari ngai scam ba da kaseng lada pileg mi ka sarkar kan sa penung trikam hi madam trikam te pisa mi ken kata ko kasni teto gajing sya menta kasni kadai bet kasni bangin ya le kemen kadai bet kasni bangin kan mau burom mi kinong bela namar baki ong we unong bela upaya ha ka infrastructure lane ha gajing tei ya ki kam development na kementa kejela bro ko we onom la bacina surok lem nadon kinong bela manda berkatim jumi bar awe bila pentip sanga bakin wan sakane ke jakat pre jumi dengan singo bon ong ba ya ku ge sibun visa nam tak ne jeplat ko ti ban wan ban pensai esen ka bentar kini kinong tre jumi ta kerteng jong i employer kemudian kinong ikam jumi ba biang kiling do badai kontraktor jong kane ka project ngayang hane ban pediang sebai pi we nang tai kini ginong tre jongi bar khoi kiba
la pelaj ke por ke joki wa pedeng ke jing tre ke jing bun kam ke joki le la pelaj baca skor na ka benta ke ne ke jing batai joki ni rang ba jong ke ne ke labor union tengah sngau bun ai khub le pi iwe pe iwe ai ba ke ne ke por ke joki tin ngap ha ke jing batai joki ni ki nong yalam ki jong ke labor union tin sabatai yang le se chapang ke ne ke labor act la ne kita ki jing mentoi ki ba ki nong tre nong dolas ngi ki cakap paper jong kani kari kasi jantia jongi lani ka state ke jongi in lese na ka sarkar lese ki pun kita ki jing mentoi ki skim lani kino ki ba limba kini nong yalam ki jongi kin sabatai kin sabansai pedeng jongi bat ngingai ba mengi we pi we ki be don lang hang ni ki be seo ki nek sur in sa yo snow ya ke jing batai ke jongi bat in sa keliru lese nang ni sakmat menginang la ban ya keli da ya pertau ke bidai ni skim nang ni sakmat ti ngai baling ba kan ke jing form ke jong ki ya kan ke union ngai kan salong ke jing bentoi lese na ka benta ke jong yana kaliang jonga nganom penjerong ya ke jing kerang ke jonga ya tangki di kentin kublai kitbok ke pi berkhot berawan berpelut ke por bang ngap ngai ba kan ke jing pelut por ke jong ki kan salong ke jing bentoi la sai la sini tangki ni kentin ke bakhendiat kublai siwai đi ngali register orang siu lai potong ka orang wah pak siu man nam tang orang treba register amang gum ta diniam dai register ngala dai register ta te adin bangadap nomor ngar register kadai nadu ada ka pra adin bangadap sistem ya ilah aja kapoi lah aja kalau ngok ka salary lah aja orang kumno kapoi ne kala aja ne kalau ngok ngomno don persen bakala ngamtip hadin cita yau ki fun na po iwang baba pi layo nam to kapisa ngila da persen ma pisa yu kom ki persen nga on na kali bor department ke balak salary tali update kan sayo nga ngai kata ngong kai kata tip kedit ngong tai kala dai kato ngali update sisya kadai kata te komentas ngiru hadin kumti beng hakis nem ardar ar mayo biang tamangayo tangkasan spa angta dia tama ita ibarat ibangayo kalong kanuksa kami bisipan pusi mendai penambang ngin su abjan anak kata denya ni bela tama ita ibarat long kadai subuh kata kadai ka sarkar kamut ban ai ni ndai lada mengingi register hangno kin ai ni i pionwa genwat ipi di katrai ai bi kan spa bi san dar trai kinuman ta denya kata ka we ka bayu ndai kata ka we don kamban register ila job ngimdai ban safety kata kadai ko kam judan kano kata ke banong maniu judan ban bun kam kibun kibril jiong lada register baka sarkar te kibun kam kibun ki balaong ngaru nga kamanya bun kam ru kada bun kam ong kenya mengam register su ngakum ta ngap anang ong kita si mar kita ong play register ka TV kaba kaman wet ndrei meneng bangawan apo ka sistem library pat kidon ru mdei tang tak skim ta kidon ru wat ke insurans jongi sibuk ladang trimestri saya don bakiu sejrong hap la mla belasu di benai katar ngila lada kadon hakar di register kadon ke insuran nya kataru taruh kedai kewei kebaningkong ke insuran ke ba don kam hai ngi kinong belah denya sibu ngi belang yu atnar yu kumno kasit kanar kasit ke belit atnar dor lane kasit ke belit kalong no ngimla ban belit trai dan yang yu kumbakla kumno khengi kejat yu la li trai kataru ngi lada kadon ke insuran kataru kedai kewei ke ba kamerap dia tinggi. Mulai te sibuk ladang imdan kita ngiliwat digerap na wemale waitan spa pila itu kesan spa. Denya san spa pila imjatra si benai. Ngampat tarai maruku pindah situ tangpau si kilo mata tang si sembam san spa lalu. Padahal kata de gue ba snow will jom ba ngidon ngilak pan long kumne. Aduk mangi aduk kini ba belaru lara siam ke jindon kat bulai ngam tarai bikin lakban bala menteri ne. Dari kejingdon kat yang bulai pengilayo komet komet betia pengindon mentah wadi lumpung beret lu dari te kajingnya teli long kowe tadi kowe te hangne keren tang dia soi ngam kem dapat kre hira jing keren dari komentar mentah ni lah su ngap hidon kaman keren to ngan keren dia te kai jing kemu dong kene ka labor union kumbangi mut kene mereka kami labor union kadai kowe ba ini tu nang ba nadu kalian ke sarkar kan itu ini kum kita kinong belah bat bangin yo ye hop dibangi dei na ke sarkar tadi kowe ngadang hamene men step mar bangai la jong register hapo ke labor department
Ngarang yo ya taka hok ba ki syat ai berbor de mono-mono yo snow jela der ngan kendit mar ki ong ban late register ngan register hapo kalipor department po blok mengat ngap register mar ngan songka hapo mau ngap register hapo mau prang blok da ngan register ki fu nga ba yo ke benefit kata kadai ka hok ba ngi kum kinong bela ngi banyo ndai kum mentang atharai dang buni nangi ladangi ong kumta kita ji register ngi kendit denia ngidang kendit ngintip kita kahop ndrei menem step ngadang wan habaji hapo central library ngalayo ru kawei ka nangti kasan hajar tingka ka pisa bak ngalayo ru kum ki tier tier misteri bak ki drill ki ai mar manga ngatrai kum nong wiring aja tray ngabela kum nong wiring mensa dai mentapat ngala tray haka wiring company ngamna bela su kita wiring tama ngala apply la slab ngala persiang lah slem ngala register ini kata ke bangar register kata ke kedai kuwei ba ngat snow ba pen snow pi ba ngat harai ngim dei men septing ban main register kata kedai kuwei poi nomor ba ladangi septing mangi bar register kasor kala ingi kan tip chano pi bela nei pi yo i thai pi kinum tip denia nrei ladang mangi mapi nyemi syakmat ban peni bangi hapan register ngidon kam mila jong ban register ngidon kam mila jong ban itu bat kadon ru hapo kene nangatharai kibun kim patip no ya kata ngi kum kinang belar ngidon lang pension an pani pi nema kadon kene banga ngangayo ya kene ngidon lang ka pension kata ngidon kam ban siu tang hakachi benai lai potong ka by register le ngayo pension mangapat nganyo pension hadu usnem arajar san puar pension jong akan good kata kamu ka pension bang ngantri misteri ngamla su kata apa ngamla su ban trai kamu kata ale ke pension kata ka dei ke wei ke ba amar kumingi kinong bela ngatharai indon nomor balak pan mai dapat pang sistem rubah lada mla ban ban hin nala de hapsim dakaram denia ndai kane ka dei ke wei kalat ke kebu nam ta jing de ban register kumbala ongi ba agos nang register hapo ka kita ki apps ki iru nginirap pan register ta dei ke wei ka jing temu jong kane ke union ka dei ba kumno bangin ra syakmat ya kini kinong belajungi amar kumangi na kiba ya belai belasni tengah tharai majority hite ubom next school do bolik school ru papali ubom dan lat na yin ubom tip ne kata ko bai kijingi bangi kwa ban kampen gentiu ya kinong belah laki dei kibana nong kendong kibana sor laki dei kibaduk kibaruspa kibakumno kumnoru kata dei ko bai kiba ka motif ka ningkong di man pek ka dei ban bangin peni syakmat kum ga i bakoman badon hapo ka health formal union of play ya kinong rep ndon i ndrei lengba ka jongki ngai menta kelas dang ban ya kato ki syapang karep karyang dadon jing kono ru kata ka we ru kene bangimut ya kene ru kene ba nang ba nu ki jongki nong belah barokhaji ndai tangi nong belah misteri ndai tangi nadu kinong traying nadu kinong nya kali nadu kinong song dukan ya kata ka happy ya po ka labor hi mangi belas ngi ngimdai ba ngi belas sarkar belai kata de kuwe kumut lada ngabaro ngapen ngai mensi me pc ba don kam ban register kane ban register kum ya kane pihak cha blok seki blok ba kidon mi mut kam dei ri baslem ini 10 menit ladap blok ngabang alek ngam nikong kiong ngadai late register ngathai dari hadian pan ngai kai ki jinjar ngai la jong ngala de puli kai ki jinjar ngala tray ngala bunsnem ngala tray misteri kuma tray misia ngaso tu ke jinjar ngimdon kono kata hok ngata sorkar ngimdon kono de ngan persiang nala de kalong ko bakumno ko ba slem ne ko ba kloy ne ko ba jinjar kumno nga persiang ngalek hablok ngaculik ong ha video sar ngakwa ban register apa takalebor kabalong kumno talebor ngamtip so ngakwa man register te uang ngawan ra kay pik te wala pat kidur ati